Kublai pi baro ya ro yu try kani kadi ka jing pla jonga ngani le ban penlingkot ya kani ka jing kran jonga Henry ya long ki bay sha lem ka peningkong ka jing em jonga ngala tip ya ublai ya ujisu nong penim jonga Henry nga klem la syam itu yu nga em ma ka jing em ka ba auria ka jing em ka ba man kajing em kabat tang kajing thala sudah ngalong ubat hak ubat syukur ubat tu bamdan buram akor nga isi ya kiwe nga isi ya laki bayi yang lade bat nga isi bahaya ublay dadon naki manu ki buan pun snguthu yang da kajing kran bahajong ki lani ki bakran ni ka kentien jong ublay ngat tim ki da ki kitien ki bom dei bangan kran nga isi ya kinadu ka mensiam ka jonga namar ka ni ka jing thaba ka perthai kala tap lu di ki khamat do nut ki jonga ti hau ar hajar ar phau nga syam jing ba kam tam ki lockdown ngam yo ban le sngo ba ban le ki kam auria ka jing ya dei jing sngo thu ru ngam ya sngo thu shu ti baro ki jing kemen nanga kilas dang man kelas ka jing sngo si Watlah ki puar pangadang kemenru ngalong ubat li siapa. Te ki jing kinangwan kamtam haki puar November December arhajar arpau. Ngalangop haka deep depression ngadu lut ya baro ngadu ya ladi. Kabeningkong ngamnang ban perkan ngamnang tia ngamnang ban lei ngadap tang da ka jing dom ka jing ngosi. Te wan usnam thamai arhajar arpawai Januari bat Februari ngadu lut pada kibanga iye kat ban poi benai March April ngamdan man syu ban im man lakasnya perkan kumno ngan simno ela ka jing im lade habang amnang yo tia ngalaki sisien ban wat kitiar ban pinci dom bat simno ka jing im janga Henry ngadon kata ka jing siap tiang pada an ai ji bahap kumno yu blay na lor bla thau yang ladang ale kum kani ka kam tikat nangwan kisni ngangop syusyu aga depression ngarki hajan baro ngakren ki kam kai Henry sapo ngalapan na ang yaman kamian haka jingdom bat nga isi bahayo ulay namar ba ula ay nga ka jingin bat namdon kata ka jingit pada ba udan ulay wala kata ngakno lu dia ki ka baja ka jingin ka jongan naru ko sni ka beningkong balakang ni pertai nakno yu blay Henry ngaklam syam langit yu blay pada kibrio banga syam jan kila let no nanga kila i no yanga kila let no sya jingai ba man kasni nga ap ya ka jingyap bahkan penlat luat no yanga ti syapo pat kladap stang ka jing ngusi ban nga ap ya kata ka jingyap jonga Henry ka don ke ir syapo ka pen kan ma nga ki kentien jong madu jonga bah ki por ki bangadang kena usit kran bahai kita ki kentien boong ublay usit khot ep bangim jus ngam ublay usit khot ep tu pen ngap no ki kentien ka jong ublay te man la kapor pada ki tu ki por si wan tu khana shpang ublay nga pade ngale kom no ngam jus ngam hajan jong ngale kom bangas ngam ngale kom ba nga concentrate akata kentien ka jong Henry nadin nadien nga benya lau madu la dir tinga kan mau ki kentien ki jong te hakawi kamiet pade ha umi khat pratring kat bangadang syong hajing tia ngasyam jing bangam nang ben perkat iki eru ngayam pang nu dah kata kamian ngam nang ban lei ngalaong ela dia bakani kasni kadai kasni bangan penyap no ela dia ngan suicide no akani kasni ngam la sha shu ikini jing iki hakli iki bon ki jing ong ki badan ki don ki kentien ki baong nga to le no ikani men laj lut Henry ngakan mau ki kentien ki wat ladang alek kan kam ngan poi se wat ladang alek kan ngan ai chubab yusti shalwar ti hang ta kin paralok nga ong ngila dia nga syong ala ka jing thia bat ki umat ala ki khamat ngada yam pang nut ban nga khot yu blay khot yu try jisu nga ong ya atrai da medan chi shawan ngan ni kapor bat siap no e kan ka jing ka jonga kan ni kapor ngan ai tilut ka ni ka miet ya me baro ke ka badan nar kamet ka man siam ka don nut ka jonga bah kata ka por ngapan mam na ngapla ki badan ka man siam ka jonga mat parlok
Katu ka por nga siam ka jing iet ka jong ublay ka presence ka jong u hamar banga khot ki ublay ngalas nu thu akam siam ba ublay ula ma be ki pop ki jonga iki jing le baru ana dukas bas dang ka jing em ka jonga ula pendap ka jing kemen hantu ka por ula ai nga ka jing suk men siam ula pen thamai ka do nut mau jonga ula kudup yang ada ka jing iet jong u ula pelat lut yang nak jing syak te ha usoitan bat ka jing le kani ka perthai ula pen kelan ho enga syaka bathamai ula the enga da ka jing iet bangam pat siam ula ple ki khmat do no jonga bangan yu i bangan yu snoi ka sur ka jong u kat nis nem ngalang ngop ka perthai ubriu bam don jing kermen bat dap tang da ka jing dom depression suicidal thoughts ubriu pop Henry ublay klem la i enga ukhat yang aman la kasngi Henry nga klem la sngap namar ngala bang ka ang bat bang ka jingle pha ka perthai bat kala tap no egi khmat bat ka skor jonga tang hapdeng sinit upen kelaingan ubri ubap pop ubri ubat tap da ka jing mojing perkhat basni ubri bam nang ban kontrol di laut liet la dia ubri ubat tap tang ka jing sni hapo pet ko parlok abang aku hadi utang apdeng simien apdeng sisni berhak tu kapor play one pen pawi la dia nga padula ong ngan ai me ka jing iet ngan ai me kata ka jing em ka bathamai ngan ai me ka jing em ka bam jukut tinadu kata ka sngi parlok everything ka jing em jonga kala change ublay la pen kala yang hantu kapor tak ngapdeng simien ula pen pau ka jing iet jong ula pen pawi la dia bat nadu kata ka snia ko parlok jonga ka jing snia ka jing mojing perkat jonga ka ketien ka thliet kala let no namar uji su la ong ngala sat nyo ka pop ka jong me ka ni ka sngi bat baro ka ka badan ka men siam jonga kala khuet lot namar ka de ka jing le jong try jisu ka jing le jong ku pa u badan ha beneng namar ka jing ai jong u ya la u khun ban kit ila ka pop ka jonga ban ai ka jing em ka thamai ngas na na po ti parolok makwa ban ong ipi ban nadu ka tu ka sngi ngatap akam siam le ditang da ka jing suk ka bala ai utrai jisu yang ula pendap yang ada ka jing kemen ka jing iet bat ka jing ai jong u ya ka jing sin ka jong u nadu ka tu ka sngi ngala sung thu ya ka jing iet ka jong u play bat nadu ka ta ka sngi nadu ume ar hajar ar puwei khat pra tarik ula le ta ki kampla ka jing im ka jonga ula awan bat pen pau ila di hanga ula kren da ki jing pasiau ki jong u ki bathiang ula khot yanga ula kring yanga khamjan shu shu sha u ti kumju paralok ngakwa ba iwei bat iwei na phi ki bas ngap man tai ka ni pin ngap ya kentien ka jong u pin yo snow ka jing khot ka jong u namar ublay ula khot iet ya phi man la kasngi tu pen sha skor bat ngap ya kentien ka jong u namar ka jing iet jong ublay ka long ka ba phla shisha man nang ta king parlong asa yo ka jing iet jong ka men siam ba khut bahamar bangat dwai ha kita ki sngi ki bawan ka presence ka jong ublay ka don kat lang bat nga ka wan hang ta bat sa shi phang ka wan su kata ka jing iet bat ka ding jonga men siam ba khut hala ka met ka jonga bat ka keti ka kejat jonga ka knyo bat ka long ka sensation kum bala don dak bala shock yang ada ka elektrik dak ka light tiang ta ka puang ngala don ka jing siap tiang henry ka men siam ba khut ko nga wat um siap tiang bat pelat luat ki ka berana ka men siam tenadu kata ka singi ngasung thu ba ublay unle shu ki kampala ka jing em ka jonga hajing em ki para marjan ki jonga hajing em ka family jonga bat kumju ki paralok jonga ti paralok ngakwa ban ong ipi ba ublay u iet bahai pi ublay u up lano ba pinwan phai shu namar ublay u long ba jai jai bu ba dap da ka jing iet bu kluk ba kloi ba ban ma pi la da pi wan da pi pla shu un ma bu sat khot ya ka pop jong pi ba dun ai pi ka jing em ka ba thamai ka jing em ka ba don jing thu namanta ka hima ka jong u namanta ban pen kraw ka kerteng ka jong u tinga kwa ban ong skoi pi paralong
babaro mangi hakawai kesngi ngin hap ban em ya kajing em kabam jukun ngin em ya kajing em kabam jukut hap beneng lani hakadujong ti kajing keli kalong shanu phin lai paralong hatu pitip ithu moy ublei hatu phinget bat phisem yu Jesu Kris kum ublei unong pen em jong phi lada em te kapor kadang biang e phi paralong bapin ithu shushu yu ublei lingba ki kentien ki jong u lingba ki jing ngap ki kentien bu khot ki phi mana kasmi dengan nget chanya ba kan di ke testimoni ke jonga kan ke jing pla jonga kan ai min sia me phi bapin wan shushu sha jan ublei bapin mat kata ka jing em ka batmai ka jing em badap ka jing ie dengan ai ku blei phi sa shi sian ba filas ngap ni kan ni ku blei shi buan ya ro yu trai